Shibun ki brio haka pertai menta ki jukeli. U Antichrist Udei Hato ulawan lupa bad Hato ka pertai kalajan syakata kapor. Hakisnam ki balalej bon ki brio ki perkat baka jing yale ki jing pang baki jing haka pertai ki la bandai ki dak jong ki sngi ki bakado. Henry ka Baibl ka ayangi ka jing pensyai shaphang u Antichrist. Menta haka ni ka video ngin pen u Antichrist Udei ayu baka Baibl ka ong shaphang jong u bad balay ki Kristan ki daig banlong ki bahusyar. Tungin sedang daka Baibl Antichrist kamot ayu. Kakentian Antichrist kawan naar benta. Anti kabamud ubalong persya Christ pan U Krist kumta Antichrist kamud ubriu uba persya U Krist ne ubriu uba persyang ban shim ya kajaka jong Krist kumba ngila ban yoi hake kitab kabaningkong jong ujon kalenong ka baar kadekot ka bakat pra kaong kikun red ladei kapor ka bakado bat kumba pilayo sngow bau Antichrist unsawan kani kapeni baga Bible kalamaham yangi nadu mensyua shaphang u Antichrist. U Antichrist uladon lupa ka Bible ka ongru ba umday tang uway Henry bon ki Antichrist kilami lupa kumbangi yoi haka kitab kabaningkong jong ujon kalanong kabaar kadekot kabakat pra bat mentaru bon ki Antichrist kilami. Kani kamut baha ka pertai ki don ki brio ki papersya U Krist badia ka jing sisya jong ka Bible. Henry hagisngi ki bakado kandon uway u Antichrist ubakraw. U Antichrist unsyukor ya ka pertai ka Bible ka ong bau Antichrist unlong ubriu badon ya ka bor ban syukori ki babun kumbangi laban hak kitab ka baar jong ka Thessalonians kalenong ka baar kadekot ka bakandai baka spo ka ong u Antichrist unwan da ka bor ki dak ki kamba ki basyukor shibun ki brio kin nget ya u namar baun pen ya ki kam ki bapela Henry kini kim day ki kam ki bawan na ublay. Kani kadi ka daw balay baka Bible kamaham ya ki brio banlong ki bahusyar. Kandiat ngan batay ya pi ya ka bor ka jong u Antichrist haka kitab jong ka Revelation kata kalong ka kitab jong ka jingpan pao ka Bible ka batay shaphang uway umrat klaw ubadon ka bor halor ka pertai kumbangi laban hak kitab jong ka jingpan pao kalenong ka bakatlay ka baong umrat kraw unyo ya ka bor bansensyar halor kiri bat ki judge ben riu shibun ki riu start jong ka Bible kingej bau niu deu Antichrist Ka Dak jong umrat klaw ka Bible ka krenru shaphang Ka Dak jong u kumbangi laban pen haka kitab jong jingpan pao kalenong ka bakatlay kadekot ka bakan riu baka bakan nyo ka ong ka Bible ka ong babun ki brio kinhab ban shim ya Ka Dak jong u hakikti ka mon ne haka kli klem kani Ka Dak ki brio kinumla ban tien lani dia kani ka benta ka pelong ya shibun ki brio ban perkat shaphang ki sngi ki bakado Henry ka jing sniu kam job walau Antichrist udon ya ka bor Henry ka Bible ka ong baka jing sniu kanum job haka bakado kumbangi laban haka kitab jong ka jingpan pao kalenong ka bakan nyo kadekot ka bakat saw habang iyo ka jing thoh ukun lang brod
job yaki. Ukon lang brod hang ni umud U Krist badakajing yakun kabakado U Krist job yakajing sniu. Kumta kajing keli kamday tang Antichrist Udei way. Henry kajing keli kabakraw kalong. Hato ngilapan kre yakajing wan biang jong Krist. Ka Baibl kaong, haka Gospel jong Matthew, kalnong ka baar pusaw kadkot ka basaw puar. Pet ngor, nambar pimtip, lano utray jong pi, unwan. Shwa bangan pankut ya ka video, ngadon tangka way ka jing kaparred. Lada ka video, kalong ka ba ajing hikay, ni ajing mentoy ya pi, sngoba, subscribe ya ka channel, like ya ka video. Happy lesi, kamday ka bakraw, Henry, hanga kalong ka jing ay mansim, ban beteng, ban permi shushu, ki video, ki baaji hikay, naka Bible, nga ay kublay pi baro, ki bakasyan ya nga, kublay shibun.